Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor, ki para bangeit ba ïeit. Ha kane ka step sa shisien pat nga wan ïa ka ban bynta bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga kwah ban kren hapdeng jong phi ha kane ka step ka long ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Nga shim ïa kane ka bynta na ka shithi ka jong u Jakob lynnong kaba 2, dkhot kaba 17 ter ter haduh 24 bad kaba 26. Ka dkhot kaba 17 ka ong, kumta ruh kata ka jingngeit lada kam don ka jingleh ka long kaba ïap ha lade hi. Hangne ngi ïohi ba u Jakob ha kane ka dkhot u kren shai bad u pynshisha ba lada ngi ong ba ngi don ka jingngeit, lada kata ka jingngeit kam pyni ka dak lane kam pyni ba ka don kata ka jingkylla ka jingim kaba thymmai, lane kam don kata ka jingpyni ba shisha ba une u la kylla shisha, u briew barim ba un kylla sha u briew ba thymmai. Kaba mut kata ka jingngeit ka long ka jingngeit kabym poi sha ka thong. Kata ka jingngeit ka dei ka jingngeit kabym treikam, kaba ka dei ka jingngeit kaba ïap, ong u Jakob. Kata ka jingngeit ka dei kaba ïap. Shuh shuh lada ngi peit na ka dkhot kaba bud, kata ka long ka dkhot kaba 18, 19 bad 20, ka ong kumno, u Jakob u ong, hynrei don u ban ong, me me don ka jingngeit, nga ruh nga don ka jingleh. To pyni ïa nga ïa kata ka jingngeit jong me khlem kita ki jingleh jong nga. Ïa ka jingngeit jong nga me me ngeit ba U Blei u long uwei. Me leh bha keiñ. Kita ki ksuid ruh ki ngeit bad ki sngew kyiuh keiñ. Hynrei me kwah ban tip, a u briew, kaba bieit ba kata ka jingngeit khlem kita ki jingleh ka long kaba ïap. Ha kane ka dkhot ngi ïohi shuh shuh ba u Jakob u sdang ban kop ban pynshisha ïa kata ka dor jong ka jingngeit, ne kata ka jingmut ba shisha jong kata ka jingngeit kaba ha U Jisu Khrist, da kaba ong, to pyni ïa ka jingngeit kaba khlem ka jingleh bad ma u un pyni ïa kata ka jingleh jong ka jingngeit, ka jingngeit ka jong u. Kaba mut ba ka jingngeit kaba don ka jingkylla, lehse lah ban ong ka nuksa, uba tuh um tuh shuh, uba ju leh kam basniew um leh shuh, uba dom riang u kylla long jai jai bad kumta ter ter. Kane ka pyni ïa kata ka dak, ïa kata ka jingngeit kaba lyngda ka, kaba don kata ka jingleh ka lane kata ka jingkylla. Shuh shuh u Jakob u pynshai ba da kaba u ong ba ngeit ba u Khristan u ong ba u ngeit lane uba ngeit u ngeit khlem da pyni ïa u soh jong ka jingkylla ba mut ba shisha, khlem da pyni ïa kata ka jinglong U Khrist ha ka jingim jong u lane jong ka. Ban shu ong ba ngi ngi ngeit, u Jakob u ong ba ki ksuid ruh ki ngeit bad ki sheptieng bad ki sngew kyiuh ïa ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Hangne ba u Jakob u da pynshai ba ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Ki ksuid ruh ki ngeit ba U Blei u don. Ma ngi ruh lada ngi ngi shu ngeit khlem da pyni ïa u soh jong kata ka jingkylla, ka mut kata ka jingngeit ka long kaba ïap. Shuh shuh lada ngin peit na ka dkhot kaba 21, 22, 23 bad 24 ka ong, hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh mynba u la kñia ainguh ïa u Isaak u khun jong u ha kata ka duwan? Me ïohi ba kata ka jingngeit ka la trei lem bad kita ki jingleh jong u, bad kita ki jingleh la pynjanai noh ïa kata ka jingngeit. Te kumta la pyndep ïa kata ka jingthoh kaba ong, u Abraham u la ngeit ïa U Blei bad la ñiew ka hok ïa kata ha u, bad la khot u lok U Blei ïa u. Phi ïohi ba don ka jingleh ba pynksan ïa u briew. Ym tang da kata kaei, ym tang da kata kaba u shu ngeit, hynrei da ka jingleh ka jong u. U Abraham la pynksan ïa ka jingngeit jong u, la pynjanai ïa ka jingngeit jong u da ka jingleh jong u. Bad kumno u leh? Da la khot ruh ïa u ba u dei u paralok jong U Blei. Dei tad ynda haba um shym la bynnud shuh ïa la u khun jong u ba ha U Blei ban ong, ban ai noh ïa u khun jong u kum ka jingkñia sha U Blei. Ym tang kumta, shuh shuh u Jakob u pynshai ha ka dkhot kaba bud u ong, namar kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh kata ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap keiñ. Da shisha ba ka jingngeit khlem pyni ïa u soh ka jingkylla ha ka jingim jong ngi, kaba mut kata ka jingngeit kam long kata ka jingngeit kaba thikna, kam lah ban poi sha ka thong. Ngi tip ba ka jingngeit ha U Jisu Khrist, ka bainong jong ka ka dei ka jingim bymjukut sha ka ïing shongneh, ka jingsuk sha bneng. Bad ngi sngewthuh shai kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kam long kaba mler kam. Ka met khlem ka mynsiem, la btep noh ïa ka, la btep noh ïa ka, la buh noh ïa ka sharud. Ym lah ban buh shuh ha ka jaka ban kaba treikam, hynrei ka long kaba mler kam shuh. Na kata ka daw, lada u briew u ong ba u ngeit, lada ka briew ka ong ba ka ngeit, hynrei ka jingim jinglong jong ki kum ka jingim jong kiba im ha ka pyrthei, ki ïaid bad ka pyrthei, ki bam ki dih bad ka pyrthei, ki leh sngewbha bad ka pyrthei, kata ka jingngeit ka long, kata ka jinglong Khristan ka dei kaba ïap, ka dei ka jingngeit, ka dei ka jinglong Khristan ka bym poi sha ka thong. Na kata ka daw u Jakob u da sneng, u da kdew pyni, u ong, haba ngi ong ba ngi ngeit, haba ngi ong ngi long ki Khristan, ngi dei ban pyni ïa u soh jong kata ka jingkylla, ba mut kaba shisha. Kaba mut haba ngi ong ba ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, ngi dei ban bud ïa ka nuksa ka jingim ka jong u. Namar ba U Jisu u wan sha ka pyrthei ym tang ban pynim, hynrei ban long ka nuksa sha ki bynriew ka pyrthei baroh kawei. Ïa ka jinglong jingim jong u, u la pyni kumno kum u bangeit, kumno kum u Khristan u donkam ban bud ïa ki dienjat ka jong u, kumno U Jisu u im. Na kata ka daw, ban tip kumno ban im, ban bud ïa ka nuksa ka jingim ka jong U Jisu, phi hap ban pule na ka gospel ka jong Mathaios, ka gospel jong Markos, bad ka gospel jong u Lukas, bad ka gospel jong u Ïoannis. Na kine ki saw tylli ki gospel phi lah ban tip, phi lah ban sngewthuh, phi lah ban ïalam lynti ïa la ka jong ka jingim, kumno ban im kum uta u bangeit bad uta u nongbud u jong U Jisu Khrist. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei ba nga wanrah sha phi ha kane ka step. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngan duwai na ka bynta jong phi da ka por ba da shisha phin long shisha kita ki riewngeit, ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu Khrist. Ba naduh kane ka khyllipmat, lada don napdeng jong phi, phi la lehkai ïa la ka jong ka jingim jong phi, phi la long u Khristan, phi la long u bangeit, hynrei katba ka jingim jong phi, phi dang pynryngkat bad ka pyrthei, phi dang im bad ka pyrthei, phi dang ïasum kti bad ka pyrthei, phi dang ïaleit sha kiei kiei ki tamasa jong ka pyrthei, ki jingpynkmen jong ka pyrthei, phi dang dih dang bam, hynrei ha kane ka por to phin sangeh noh. Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ka jingngeit jong phi ka long ha kata ka rukom, ka mut kane kam poi re sha ka thong, ka mut ka jingim ka jong phi, ka jingngeit jong phi ka long kaba ïap. Ba naduh kane ka por to kyndit bynriew noh, ïeng skhem, pyni ïa u soh jong ka jingngeit, leh ïa kiei kiei kiba katkum ka ktien ka jong U Blei, im ha ka mon ka jong U Blei. Namar ka dei kane ka dei ka mon ka jong U Blei. To ngan duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me na ka bynta kine kiba sngap bad shah shkor ïa ka ktien ka jong me. To kyrkhu ïa ki da ba ka ktien ka jong me. To ai ba ka jingngeit jong ki shisha kan ym long kaba shu ïap, kan ym long kaba ym seisoh, hynrei ai ba ka jingngeit jong ki kan long shisha kata ka jingngeit kaba da kylla naduh ka met, ka mynsiem, ka jingmut pyrkhat jong ki. U briew uba tuh un ym tuh shuh, u briew uba leh kam sniew un ym leh shuh. Naduh kane ka khyllipmat bad u briew uba ïaid ha ka jinglong lyngkar ka jingim ka bym beit un pynthymmai bad un im noh u briew uba sngewthuh, u briew uba la ïehnoh ïa la ka lok un ri ïa la ka lok, u briew uba la ibeiñ ïa la ki khun hynrei un leit pat bad ïa ki khun ban sumar ïa ki, ban im ka jingim kaba beit ha khmat ka jong U Blei. Namar kane ka dei ka mon ka jong U Blei. A Blei jong nga, to ri, to sumar, to kthah ïa ki Trai, to saiñdur thaw thymmai ïa ki, kin im katkum ka mon jong me. Da ba ngan duwai nga pan ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasaret. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.